Kahanyo trap youth council lingba ke education cell menta kalai tarik ujamang araja arpaulai. Kalawan yalam ki samla pule na kaleng ki jakasor bat kapsor ban ai mensim ye kejing ki jong unong yalam ke VPP uba Aden Miller basaya moy. U General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Sendram habakran syakilat pathai kubor ulong bakani kejing yat pat ba kalong kum kadak ban ai mensim uba Aden ubala shim ka senjam ban syatngan ban penbor ya ka sorkar ban penbet thamai ya ka reservation policy ke jela. Ulaong bakani ka reservation kumbalong menta kaladei kata kabi kaba kajat banriu kala kebum hala ka shentur da kisan pautali kisnam bat kala kalalong ka jingpang kababam napo namar kat balat kikam kiwe kiparlok jat banriu kiyok kambun kabaha. Kaseng New Trap Youth Council lembab ka education cell ka jongka kala penbet ya kani kasngi menta kasngi ban pelong kata ka jingi ya pat ba jong ki kun samla jong ka jat banriu New Trap ya ka bangil ai keteng kata ka New Trap Youth Smart kum kadang kajingwan ai mensim yang niu riu rang ba jong ka jat banriu bula shim ya kani ka sien jam ban pelong kani ka jing shat ngan kani ka jaka ban penbor ya ka sorkar jela ka jongi bakapur kala dei bakum ka jat banriu bangin yo ya la ka jong ka hok lamba ka jing penbet chamai la ne ka jing khmi biang ban review ya kata ka reservation policy jong ka jela ka bangila pentrikam menta di kisan pautli kisnam kaseng ngadu kisnam ki baladem ngila juong ni kani gentien ba kani ka reservation policy kum bakalong menta kala dei kata ka bi ka bangi kum ka jat menriu ngila kebom hala ka jong ka sentur di kisan pautli kisnam bat kani ka bi ka bangi ngila kebom hala ka sentur kala kelalong penban kata ka jingpang kabala bam yang nginapo namar laringi bet ya ka jing lat kam la jam kini kisni baladem ngioi haduk kat nung ni sya leben namar kat balat ki kam ngi baki weipat ki perlok ki yo khambun ka bah ngi yo duna tengi na kaliang jong kaseng ngi wan ban pelong yang kani ka jing ya bat ba ban khot ki kun samla kham tambe ki bapuli yang ni posor ban ong ki bakin mi syakhmat ngi sukmen mementa kasngi walatang sisngi ngi yo ban penkre ya kani jing ya bat ba ka jongi ring ngi so yo mensim ngi sukmen baki kun samla na ki school na ki college ki ba per daki hajar ngut kilawan ban yasnok ti hakani ka jing ya pat ba ka jongi ka jing ya pat ba ka jongi kalong ban wan hakani ka jaka ban ai mensim yo ni riu rang ba knam unang ya jat syakhmat ban pen urlong yang kani ka jing tumu naman ngitem ba ka jing le ka jong ni ka de nang benta kalawe jong ki kun samla ka jongi ka jing wan ka jong ki kun samla mata ka si ka jing mi syakhmat ka peniru ya ka wei ka sur bakum ka jat benriu ndei tang kilong mi kilong pa ndei ki kun samla ru ki sngok thu ya ka jing khia jong kani ka kam tengi na kaliang jong kaseng isuban ai kublei ya baro ki kon samla jong kajat mriu nyautrap ki balaya snok tilang menta kasingi bat ngi banwan sakni ka jaka bat nginget lengba kani ka jingwan ka jong ni menta kasingi haringkat ki hajar ngut ki kon samla kanang ai mensim kanang penrhem ya iba arden bat ka kenhun ka jong i ba inang ya syakhmat ha bai de bat kani ka kam kanang kata ka jing tumu ka jing angnut ka jong i kum kajat benriu ban yo ya la ka jong ka hok kat kum ka lenti ka badai ngin yo ban penbet thamai la ne ban pet thamai ya kata ka reservation policy kabala pentrikam menta de kisan thot le gisnam te kata ka de jing mu jong ka new trap youth smart la ne ka jing ya ba jong ki kun samla jong ka ja in real new trap ha ka ne si